Abdan ka jingso kia ki banang jur halor ka koja kia jong Donald Trump. Presiden baar jong ka US jadi ban ulong balajia ba kanu ka jingja ka basuti ka wanen siop yo Trump. Ulalong balapan kra ban long presiden ka Amerika. Andrei na kaliang jong lapit tikena ba Trump. Udon ha ka jinglong ka babiang. Ban pendap ya ka samai terkam jong ka basau snem apo ka White House. Ha ka jing ya kran jong bat ka kot kubor USA Today. Jadi ban ulapetkan mau ya ka jingrung jong Saka Oval Office hakasin ka banikong aune ubnai ubanikong bat ula syapen kendet haka jingkrau bat ka history bapala jongka jadi ban ubala sapowis nem karta ulong ngangit scam bo Presiden Trump undang yai don haka met ka bakot ka bakia ba un pendap ya ka samoy terkam jong bat unle ikikam ki bakrau na ka benta ki pajba ka Amerika kini ki jingkran jong jadi ban kilami haka por pa ka jingtut kitang mi halor ka kotyak sia jong Donald Trump kaba udon menta Donald Trump ubaladon nyop kentai senam karta ubala kalalong presiden ubarang batam haka history jong kari Amerika haka por bau labam smai au benai banikong jong uni snem jadi ban udai vice presiden balai uba kena tam haka history jong kari Amerika ulong bau long ubala kloy ban simti ya kasuki presiden jong ka US lada ka jingsitom jong Donald Trump kan nangjur